Shisngi hadian ke jingkran UCEM ke KHDC ba Winston Tony Lingdo, halor ka amendment jong ke service rule, unong yalam ke liang persya ba Titas Khan ulapin panya, da ka baong ba ke jingpa dilit iki kendon, kamut ba amla syu banyatai. Haba kren shkilat pathai khubor, uba Titas ulaong, ba ke jingpa dilit kalong tang ban ailat ya ke jingatai banya, ya ke ag, barok kawai, bat kene kede ke rukom trekam kabayat kat kum karul. Ulo ongru ba kadai ka hok jong ki member ka house banwanra amendment lada kim hun ya kanu ka bil hinrei ka shong ha ka jingla jong ki ban pin I ala kinya halor ka jingkano abolong ubas ngosarong bat bomburom ya ka executive committee uba titas ula kintan da ka boong ba ka jingkali ki kat motion bat ka jingatai hapo house kidai ki procedure pat ba jong ka sinchar pat ba haka jingsya nakaliang jonga dengan sumput perkat bat community bahkan mi kung ketua statement na ECM maka ketua jingja ke baca po district council kadai ka normal situation kaba haka partai demokrasi kamtam haka ri ke jongi na pipet ha parliament na pet hapo state assembly kadang be kini ka jingya debate ke bakhlut jingya debate ke bakhlut kani ka beauty ha jing sha jong ka demokrasi ka bangi ong ka parliamentary democracy ha ka mangi kum ki nomi khamat ki bala jet upai ba ha bangi don kanu ka bangi kwa ban penpau kamut ka ying dor ba tawai na ne ka house kadai ka jaka ba biang mani keren but haka juga poru la ailaru ya ki ruling party haba ki don kinu ki mat ki baki kwa banwanra ki ha banwanra kat kum ki rule and procedure and conduct of business trong ka house hapo district council ka rukom ka long ba ka ruling ka juwanra ya ki bill ka ju present ni ka budget but ka kamram chung ki we pat ki member ki badai ki bamdan haka estate committee la ka long na ka yang sensar ni na ka yang persa kadon ka right ka bangi haban bu jingkeli ya ka bau chairman jong ka council walong kum speaker uju ayangi ka por ka badabu da ka fixed time haka ba la kum nu si bana shwa ke in haban submit ya ki application ki jongi ya ki question ki jongi mo bano te ka jingbu jongi ya ki jingkeli kalong banyo ya ki information ban sutu ya ka rupam trekam jong ka isi haki department ki paper te data kani kalenti ka ba ngi kum ki member ngi julia but habang bu ka jingkeli kamot ba ngi wo daw ya kanu ka isi habang ibu jingkeli kamot ngi wat ya ki jingtip iwat iki information kibalik singi ki member ngimtip namar ngimdan ha ka isi ngimjutip ka isi ka trekam kumno like no ka bami akilat sa kebot tika kamram ka jungi ki member but through ka process ya ka bala bu renti da ka edi rules ba ngimbu iki jingkeli bangin yo juba te haba hakimi ki kenta jong ka jingkeli lada ki member ki bakali jingkeli lani ki babu supplementary kimyo ya ka jubab ka basutna lani ka basyai kadai ki kamram ka jungi ban pi siti ban wat siwa but teng kadairu ka beauty ka baki ki member apa ka house teng ni shek twist ya ki nong jubab no teng shek twist ki jingkeli teng ni long nila ban long bangin long kumno ban pen nervous wat yaki nong jubah tu kini ka proses ka bangi julet la kalong hapo assembly la kalong ha parliament la ni kalong hapo district council ka baar pa habedi bat ki bill hisutu bakan no ka bill la ni ka baswa bakan kala ka an kamut hawan ra hapo house bat hawan ra hapo house kamut ka isi dari ka government ka kawanra ban table house hadin balayo edali tung house but bun sin ni ki bill ki baki wanra ki ruling party
namar ba ki don ya ki numbers ki babyang namar ba ki yo get through it nani ki pass it kinre la ailat pat ingi ki member ki bamuhun ni kanun ka kandon lani ya ka bill di borokowe la ailat ingi bangin move daki amendment ya bangin move amendment kamut habang ong delete kamut ba mundai syu ban ya tai na mala ka delete kajimut jungi ban bu ek amendment kalong ban yo ban keren ban yo ban ya tai lada ngambu ik tu ka kentin delete no ik ni close 1 to 10 lani ka kanu do ka banta lani barok ko ika aku kam khang ka ai kam khang ka ru yang ban ong ba balai ki delete ki ha delete lut kam đơn di khang ka ngala ban ha delete kowe ngala ban delete kowe ka close ngala ban delete kowe ka section lani ngala ban ha ba do tinre ka syompat ha ka jing peninia ka jona u chairman ula de admit ya ka namar shwa ban submit ya amendment du u chairman labu de ka po ba ka first day ka ba introduce ka bill labu de ka po chairman lai beji nah po lai beji ngala submit ya amendment du jona but u chairman du ula admit ya ka ula admit kamut ula priang but ula airu ya ka order paper ha ka ti jona bangala kan move ya amendment tiklai ya tu si balong dorbar kamut Nri Sherman lomba melakukan ai laksud nomor ba ikut itu kata rule 84. Nri ka rule 84 kadai ban apply hak for ba admit ya amendment. Hak tu besi kan ulah di ban object, ulah di ban reject, lan di ban court yang lada di bokwa bahkan dan kata healthy discussion for house. Mukhat yang apa bakti kani ka amendment tu tidak lah cerong palan. Long ba move nak tang iwe ai close. Kada lihat kontak obviously ngan pediang. Ndai kamdan kung kata ndai dala dei haka po bangan mo amendment la kham sebab itu terbaik kena takadau kapelong yang bangan hak ni jenda na house ban pen iru ba ya ka jing bambun gitu nga ya ka protest gitu nga ba jong ki member gitu ba bala khangla ini ban lu baleng ibu amendment namar pangimsu ngimsu tenak itu ki section ki tuan ba maka don ka jing duna gitu ka bel kidon ki lakuna ki ni ong kidon sibun ki bangi hak ban pendek but haki por ki bamensua haki practice ki balada kan mau lapor bang introduce ya ka landil lo ki member ki peninya yo ay ngapat biang kumtam ta ki peninya ki coba pensengai na por ki we ki member coba runi le badan na por ka yang pasya yo ngena ba ba ki lada long tepat CM man raksha select committee namar ka select committee kadi ka balada na ka idirul bayagan no ka bill ka bambun ka bambiang ni refer ka sa select committee but ka select committee ka sa syong bin pa bin ban banetai gani ka tiga jingtu nga to siru tolong ba lada ni situ lada ka don healthy discussion dan je karen ngamut ban ai jingmut ha ta dul ba kham tam ni ka service rule mo ka pati ka rule ka ban ta ya kinong tre bro fight namal ngai i hang to wat ka ya ka power jong chairman ru la ndon shu ka service rule ka kelak long ko bala la ya ke legislative serut nang ta don tang executive ke judiciary ru kambiang nang ta department kata department promotion committee ru la kli ru CM ba kom ta ter ti kibun nam kwat ban keran biang ni ndai ka jitu junga hi kalong ba la kom no langin don ga jing tai ke balong ayu ke ndai kalong ko bali kiti ni ka amen bali kiti ban aila inga ban keren insyaallah da keren tembe mengawa dau dengan peni kan ya ke junga ke hak demokrasi kemudian sengap kanya kalau ada kisutu bagi himla ban ainia ke pihak itu voting joki ni mau kita nak nampak tu Sherman lah dengan ngamweng ni ka amendment tu Sherman lah keli kau lek kumno ni ka amendment ya ni ka bill kalau orang ada voting tu job maki tebalinti ni kata ban ông ba mi jingdat ka jingmi jingdat le te dak hen ha assembly le parti joki mi jingdat no saya halat ya po assembly saya tidmit ya po assembly lo jadi ka ngam semble ka no okay ban ong ba ban hadu ban dak keno personal ya na bangan ong baga de ubri besar lani nak hen thlum na em ngam hen thlum ka jing keli jungi ka jing bu amendment ka jungi ka jing le ki procedure hapo ka house ka bangi bu ki quad motion ka de ka procedure hi ka bangi hapo Leban teno apat personal pan ong ba ngadi ubri besarong tengah sokolong ko pa kelas bun dan teno ta te
Chief Minister trong the state umpat jutun no e ululu MLA bami jendat ko hau tadi bakaran bertip me ko hau ban ong bau tu breu basarong kam judan kata marni mensuate niat ni tip me ko hau renda la mi sabar ni isya ni publik ni song Thailand namar ketu ka part and parcel ka pamilya ko hau dari ke ba IPNI ya ki points gitu ni ki jing snow gitu ni tilada la hang la no e kata ko dorbat bantre tidak so na kata sensa pat ba kam dun su cầm đơn chimut su ban em ka không cầm đơn chimut su ka không ga rule ka rule ka tu ka rule ka pusau ngala ong men he ba usherman ude ban apply ya ka ha ka por ka bang summit ya ka amendment ka na la da usut ku ka ta amendment jo kalau meaningless kalau infectious lani kalau ka bang don dongrim pula ban bijak he got every right for that I don't have any ngamdan kanun mo persya dan ray ban ong hadin bala la admit hadin bala penni ya list of business hapo kahau hadin bala submit ya order paper hanga pangan move amendment in person ya tu buat tengah so gede apa kelas tu ka phi ong ba kidon te kijing bakla ki tu ka ni kendon phila ban batai kidon te kijing kendon ki ba phi so hun ya puncak phila ban batai ya ka habis itu ko seru asal ber so ong iti ki bon ki kendon ka kami ni kalong ba ya ka legislative department kabadai ka way na ki mau bersih trong ka district council jadi bentip ada council kadang ka judiciary kadang ka executive kadang ka legislative mulai mentah ya ka power trong chairman mentah la klop lang ha ka executive kabamut chairman don borshu kabadai ba kinong tre di badan ko legislative hamtam ba ya promotion kabadai ba ka seniority list nang ta kabadai ba ka appointment authority ban appoint ni kinong tre ba kung ta ter don shu kaba kamdan kanuno ka pension rule abiyade bikinong tre kabaar kamdan kanuno ka leave ka bayade bat ka shuti jong kinong tre nang shu ay nuksa kung kinong tre gidi ban tip kay ka shuti jong ki ha ka sisnan bat kung juro subo da ja bapang kung dan mo dan bapang TB dan bapigo pang cancer kung tatar dan gidong kijimpang ki balong sig ba hapan shim leave jrong kay ka polisi jong ka isi kay ka rule jong ka polisi abiyade kinong tre nang tahabere baga gratuity kajingyo chung tinong tre kita ki bon ki ATA hangto ki ba ngayu but nang ta ngayu baga tu service suru ka contradict ya ka budget ki sarai ki kermau banga res ya ka kongres ires ka bede but secretary jong ka KTMC ngalaong baga KTMC di independent commission nilai ha ka budget ki pendrum ya ka tulok jong secretary jong ka KTMC ha ka budget kat bah ka service rule pa kamdan jata secretary jong ka KTMC okay kita ini giba nasional mai tibun ge kiba dang kam kiba nation na kemen baki wan ra ka service rule boleh ngam kemen nai wat ong ki tang basula wan ra anam adalah hun no kata Hanya film so ye film si pi te kai ba penong ba pi ba ben pi mara te ki close ni tak ni su pu ju pi ban insert ne nang ki ba penong ha tu long ka dei ka dau ka kwa ba yo ba ta ne ko lo ko em ka jing ko ha cuma ko mong ong ne habang abu ye ki ban delete part 1 part 2 part 3 tu nai ka jing tu kalau mangan yo bat keren lu itu ki part ro pa ti lada ja bang ambu kuntu kamu ngam num yo la kan keren lu ya ka whole ya ka structure jok baru hoi ka rule tak ada ngabuk khnang mo le kam dan ni ka babakla te kam dan ni ka ban ong bangale khla ne ban ong baki kumbu ong maki le yun ya keren ni kot sada bala delete na kham delete te manga no ong manga delete tu na no ong yaki delete leng ba ka discussion in the house ten re la da pin pediang ru ti don dia ka number ka baki ong nin pediang mlile kita tang bangala yo aman penpau ko house kumbuong siam buong balada wanra e karon jendam hari dia baca legislative aku don jikit na yang itu katu da wara langsung men wara langsung men na khabi taru hadir na ui te kataru tang silai ka ba shu ong ba ka ba dei just one word ka ba miyahap hajin sya ya ka legislative di bandan kum kapat la dau ai part 1 ya ka JAD general administration Rau ai part 2 ya ke judiciary, udiban ai ru ke part 3 ya ke executive ya ke legislative. Kam dan kata. Kamu ngamun. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake,
Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks. We help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on Mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school with friends and a little bit of home. This is STEMS, our ride, our future.